U Blei yapi baro. Ngapediang semua bahaya yapi syah kane ke program Wan Khynnah do Iaroh. Bynta ka sengi kadai ka sengi ka bakerpang. Kadai ka sengi ka bangi rokhe ya ka World Sunday School Day. Tongin sedang ya kane ka jing syakri ka jongi da ka jing duai. Ngi aingu ya me try ya kane ka por jong kane ka sengi bangi la ban mani bat ban syakri ya me hakani kalat hakani ka rukom atrai ngi duai atrai ya ka jing don rengkat ka jong mi ya ki baro ki bangin pendap hakani ka step atrai ngi IT atrai haki sangti ki don bor ki jong mi bat ngi duai ya ka jing don rengkat ka jong mi atrai hanget ko pa mi yo sngo ya ka jing duai jong ngi ngapa ni ka ni haka kerteng jong Jesus Christ amen Demen tapan ngin ya beteng ya kani ka jing syakri ka jongi da ka bangi yarwai lang ya ka jingwai ka ba shispa saupo na ka kot jingwai But hadian jong kane ka jingwai ngan kot ya I Esther Christiana gatpo ba in ya lam yangi ha ka jingpule na ka Ktien ka jong U Blei bat ru ha ka jingduai hadian kane ka jingpule sedang nga kot bat ya I Ariana Grace gatpo bat ya I Sarah Nancy gatpo bakin ai hangi ya ka special number jongki Ngan pule na kashiti shaki Hebrew kalenong ka basaw ka dukhat ka bakat ar ka baong namar ka Ktien U Blei kalong ka ba bat ka ba donbor bat ka ba kham nep banya kano ka wat lam ar liang serti bat ka ba pay hado ka ba penklat ya ka jing bat ya ka mensem
ya ki mat bat ya ka klengsh eng ro bat ka babisha ya ki jing mut bat ya ki jing thmu ka dot not an pule pat na ka sithi ka ba asha utamathi ka lenong ka ba lai ka dekhot ka ba khat reu ka ba ong ka jing tho baro ka long ka bala persat men sem da U Blei bat ka ba mentoy ya ka jinghikai ya ka jingseng ya ka jingpinbek ya ka jingpinmlen ha ka ba ha ka hok tangin ya duai Kokpa jongi ubah beneng long bakoi ka kerteng ka jong me Wan Khynnah jong me long ka mon jong me ha khndo kumbah beneng ni aingo eme atrai ka ne ka sngi ka bamila ai hangi but ni aingo eme bamila dran ringkat but ngi barok ka ne ka tayo ka bala dep but min yai don lang but ngi ha kini kisngi ki ban wan hakani ka step ni wan dem hakisla chat jong me but kumbang hila pule na ka Ktien jong me ni kerpat ba kini ki Ktien ki bangila pule kin long ki ba mentoy haka jinghikai haka jingseng but haka jingpinbek haka jing jongi ka ba man gasni ni aingo eme atrai ki Ktien jong me ni panya kane bara haka kerteng Jesus Christ nong penim jongi amen. I am a promise with a capital P. I am a great big bundle of potentiality. And I am learning to hear God's voice, and I am trying to make the right choice. I am a promise to be anything God wants me to be. I can go anywhere to be anything God wants me to be. I am a promise to be anything God wants me to be. Thank you, Esther. Yakatu ka jingpule dang bat ka jingduai ka jongpi but Kublai ro ya I Ariana but I Sarah yakatu ka special number ka bapila ai to U Blei unang kerkhu ya pi dia bynta ngina poi shakawai bat ka bynta bat kata ka long mangin shash korno ya ka khubor World Sunday School tungin pai U Blei ha ka jingduai to ai atrai ba ki Ktien na ka shintur ka jonga bat ki jing perkhat jong ka donut ka jonga atrai kin long ki ba pediang hun hakmat jong me ngaduai atrai ba men yalam ma me do men semu jong me atrai but ai ba mangi ki ba shashkor baro atrai ngin yo sngo atrai ya ka khubor na ka Ktien ka jong me atrai ka balong ka ba im atrai Jesu but ka ba don bor ngin me yo sngo ya ni ka jingduai atrai nga pani ka ni ha ka kerteng jong Jesus Christ amen. Haganeka step, Jonganeka World Sunday School Day, ni don lightly ki jingiathuhkhana, mangan yathu shapi. Kini ki jingiathuhkhana, kimdei ki fiction. Kabamut ba kimdei ki puraskam, ne ki jingiathuhkhana, ki banga shuthau. Henry ki dei ki bala jia shisha, hakis pasnem, ki ba khat pra bat khat khandai. Tingin pet yakini ki lightly ki jingiathuhkhana, ka way hadin ka way. Ma, kabaning kong ngan bu shwa da ka jingkali. Kumnu lasdang ya ka Sunday School. But ban jubab ya ka ni ka jingkali ngan ya thu ya pi da ka ni ka jingiathuhkhana. La ong ba ha ka spasnem ka ba khatpra ha ka nong ba Gloucester ha England udan uwei unong penmi kot khubor uba kerteng u Robert Rakes.
but uni ubriu uju penlut ya kapor ke jong u ha ki kam ki bayadei but ka jing pen kela but ka jing pen bha ya ki patok ki bangi ong ki prison reforms but henry suki ha ka jing trekam ka jong new brew ka jing sngo khya jong u na ka bynta jong ki ne ki ba sha set patong lani ki koidi ne ki prisoners kala no sha ka ban wat lat kumno ban khanglat ye kini ki kam sniu pakinom yo lat ha ki hep ki barit lani ha ki khna but ha ka ni ka por la don la ya thu ba ki ba bun ki khna ki ba kum ma phi kim yo lat ban let pule ha ki school balai namar ba ha ka ta ka por ki hap ban let trei ha ki par deu yong ki haban tray man laga sngi jong katayo kataru da ki ba bon ki kanta but ki haban tray shi tomru mar kata kim yo lat ban let puli sha ki school henry kine ki khna ha ka sngi U Blei kim don ai ban le but kumta ki shu shang makya shani shatei but ki ahla ha ka shnong ka thau ka ba ki don ti uni u Robert Rakes u yi ya kine ki khna ba ha ka sngi U Blei kim don ai ban le but kumta ula lum yaki ula khot yaki shijaka ula lum yaki but ula sedang ban ai jinghikai yaki ula ai jinghikai yaki haki lightly ki r kita ki bangi ong ki 3 R's reading writing and arithmetic kamamot ula hikai yaki kumno ban pule kumno ban tho but kumno ban kenjing ken but kata ka jing shim khya ka jong u ya kani ka kam kalong hadu kata ba ula wai no da ka yen ban ai jing hikai ya kini ki khna ha ka sngi U Blei ka sngi ka ba ki lai but suki da ka jing kershan jong ki wei pat ki rang ba uni u Robert Rakes ula yo ban ai jing hikai ru om tang ha ka ban pule ban tho ban kenjing ken henry na yo ban ai jing hikai ru yaki kumno ban pule ya ka Ktien ka jong U Blei ka Bible but kila yo jing hikai ru ya ka akor ka burom kumno ban tip ya ka ba bha ba ya ka ba snew kumno ban light na ki kam snew but they kumta ru ba Robert Rakes kila sedang ya ka ni ka Sunday school ha uspa snem uba khatneu spa prapo but la ong ba hadin u Robert Rakes ula klat no house nem khat praspa khatway henry hadin bo la klat no kilami bon ki Sunday school ha kleng ki balang ba pair ha kleng saklak jong ka perthei but kumta kini ki kanhon ki ba pair ha ki balang ba pair ki ba pej ya ka bynta ka bayadei bat ka jing penyat shaprang ya ki kam ki bayadei bat ka Sunday school ki juya kendo na ka wei ka por sha ka wei pan bat na kleng kiri jong ka perthei but ka dei ha ka ni ka ha ba kum ka ni ka jingya kendo ba kila rai ru ban bo ran ti no ka wei ka sngi U Blei kum ka sngi ka ba kerpang tang na ka bynta jong ka Sunday school but they kumta balabo renti ban rakhi ya ka sngi U Blei ka ban ningkong jong ubnai November kum kata ka World Sunday School Day but ngiro mentaka sngi ka shitarek u November arhajar arpo ngiyo ban rakhi ya ka ne ka sngi U Blei kum kata ka World Sunday School Day te ka ba ar ka jingli ka ba ar ngan bo ka ka Sunday school ka Sunday school but ban jubab ya ka ni ka jingli ngin pet biang ya ka wei pat ka jingiathuhkhana ka Sunday school ka dei ka shlem ai jinghikai ya ka Ktien jong U Blei but tungin shashkor ya ka ni ka jingiathuhkhana mo la ong ba kadon hakini ki spasnem hadien balas dang ya ka Sunday school da Robert Rakes ha England haka ju hi ka nong ba ha England u don way u rang ba
But uni orang ba ulayat haga way ke dukan ke badan de kiyet sudah ke dukan ke bade ya ki paintings. But uni orang ba ulayeng habar jong kata ke dukan usupet na ke yet upet ya kita ki dur ki badan hapo jong kata ke dukan. But kan pa udang pen ulapet ya ke way ke dur ke painting. But ajan jong ulawan way khnah nongkrong. But habau yu ya uta urang ba upet ya kene kadur ula ong yu ko se pipet ya kene kadur kadai ka ba pen ya ka jingwan long briu ka jong U Blei sha ka perthei ka ba na ba U Blei ula ye kata ya ka perthei ba ula IT no ya la ukun bala khamarway ba u ru bangat ha onom jatshu henrei yo ya ka jingim bamjukut ya ka nila tho ha ka Ktien U Blei ha ka gospel Iaroh ka nong ka balai ka de khat ka bakhan riu kum ta utau rang ba upai upet chu tau khana pat u sngap jar u klem ong ai upet biang ya ka wei pat ka painting ka badon ha ka ne ka dukan bat bakat pa udang pet ya ka ta ka wei pat ka dur uni u khana wan biang hajan jong ni rang ba bat ula ong yu sa ka ne ka dur Nrai U Blei ula pen shana yala ka jong ka jing changi bahaba ngidang long ki ba pop u Chris u yap pli yangi ya ka niru la tho ha ka Ktien U Blei ha ka shiti shaki nong rom kala nong ka basan ka de khat ka ba pra hang ta ro tau rang ba u klem shim ong yu tau khana shu sngap jar but u pet biang sakaway ka dur kabadang don ha kata ka dukan kabade ki painting but haba upet ya kani ka dur pan wan biang tau khana hajan jong ba ong sir kani ka dei ka dur jong ka jingtap ka bathali namar u jisu la ong shai ha ka Ktien ka jong ha ka gospel Iaroh ka lanong ka ba khatway ka de khat ka ba arpusan ba ngangalong ka ta ka jing mi pat ngangalong ka ta ka jing im hangta uni urang ba la shu upai shu uni khana ula kdup yu pat ong nang no pitip ya kini ki baro pat pitip uni khana ong kum no ong ngiyo jinghikai ha Sunday school u khana nong krong u tip ikini baro na ka Ktien ka jong U Blei na mar bu yo jinghikai ha ki Sunday school ka wei ni ki Sunday school ki bala sedang da Robert Rates ka Sunday school kadai ka shlem ka ba ai jinghikai yangi ya ka Ktien jong U Blei ka balai te ka ka jingthmu jong ka Sunday school ka jingthmu jong ka Sunday school meneng la yo sngo ha ka jingrwai jongi ka jingrwai lang jongi ka to ka jingrwai ka bala shim na ka jingrwai ka ba shispa saupo nirwai shapang ka Bible ka Sunday school ka dei ka shlem ka ba ai jinghikai yangi ya ka Ktien U Blei ka Bible but kumba ong ka to ka jingrwai Bible ka long ka Ktien U Blei ka ya love you Jisu nong penim ka perthei ka Bible ka ngin shem ro ha ka Bible ka jing ba U Blei bayu khun u IT yangi ban penim Bible banga ngan kongo tang yaka kan salong ka sharak ban yalambet yanga ka jingthmu jong ka Sunday school ka long ban ai hangi ya kata ka jinghikai na ka Ktien ka jong U Blei bada bangi yo ya ka jinghikai na ka Ktien ka jong U Blei yo ro kata ka Ktien ka jong U Blei ka pan pau hangi ya u Jesus Christ kumun nong penim jongi u ba marway but ngan bangan batai sha ya kane ka jingthmu jong ka Sunday school ngan yathu ya phi sakawai ka jingiathuhkhana but kane ka dei ka jingiathuhkhana ka balai but ka ba khaddu interestingly kane ka jingiathuhkhana ka don ro ka kerteng but ka kerteng jong kane ka jingiathuhkhana ka dei from shoes to soles na ki juti sha ka mensem briu tongin pet ke gata from shoes to soles Ladon ha kari America ha usnem 1835
house nem khatra spa lai pusan hakasan tarik u February lakha ya une urang ba nganam pat ong ya ka kerteng ka jong u but la ong ba hakapor ba une urang ba u la dap south nem karata u la du no ya ukpa jong u but kumta hadin ba u la du no ya ukpa jong u yo alat ban let school tikna but hakapor ba uni samla u la dap khat news nem karata u mama jong u la khat ya u ban yarap ya u ban de juti new mama u dei u badon ka dukan ban de juti kumta u la khat ya u new samla ban yarap de juti u ha ka dukan jong u henry kata ka u ayu kata ka kam ka long ka condition ka dei ba u dei ban tre ban let jingiaseng lada u new samla u kloi ban let jingiaseng u new mama u kular ban ai ka ni ka kam hagani ka dukan ya te kumta u new khna ro ula manjur bat ula lej bat ula tray ya kani ka kam ula yarap ya kani ka kam de juti bat u new mama jong bat kala poi ka sngi ban lej jingiaseng kumta kumbala yakut bat utau mama jong u new khna ro ula lej sha ka jingiaseng bat ka jingiaseng ha ka ta ka step ka dei ka jingiaseng Sunday school kumbangi julong ha ka sngi Sunday men step ka dei ka jingiaseng Sunday school bat uni ukna ula lej ha ka class jong uwei urang ba u kerteng u Edward Kimball bat la yathu ba ka jinghikai ha ka ta ka sngi ka dei na ka gospel jong Johannes ka la nong ka balai ka de khot ka ba khat real bat kumta uni nong hikai kumba judon ha kumbangi julong ha ke Sunday school ula pha ya uni ya ki khna ba ken sei ya ki Bible jong ki bat ban pule ro ya kani ka bynta la ong ba uni khna namar ba julet jingiaseng nang ban pule nang ban plate ban wat hangno ka don kata ka gospel u Johannes bat kumta u shong hangta ki wei ki khna ki la pek lengo ya u rai uni unong hikai Sunday school u Edward Kimball pitep ule kumno u yang nang ta na ka jaka ba u shong u ai ya ka Bible ka jong u ka bala plate lupa ha kata ka bynta bat u ai ha uniu khna bat la ong ba nda hadin nda uniu khna ba la he no san ru ju kan mau bet ya kata ka jingle jung tau nong hikai Sunday school ha kata ka step te kumta kala wai ka Sunday school bat kila ye lek phai shiki yeng ki jong ki uni u nong hikai sok ka men sem jong u ba u kwa ban ya tho ya uniu khna shapang u Jisu bat kumta ula lek wat biang ya uniu khna ha kata ka jaka ka ba utrai ka dukan de juti bat la ya tho ba uni no hikai Sunday school u Edward Kimball ula lek ha kata ka sngi ha kata ka dukan de juti bat ula khot ya uniu khna ula khot yu ula kedup yu bat ula ya tho biang yu ya ka gospel ka jong u Johannes ka la nong ka balai ka de khot ka ba khat riu ula ya tho biang yu ya ka jing e ka jong U Blei bat hangta uniu khna ula kla ka bomot bat ula IT ya la ka jing im sha u Jesus Christ kata ka dei ha ka por bo udon khan news nem karata hadin kata uni ukhna ula dap hadin ars nem hadin nang ta ha ba ula dap khat kandai snem karata ula let no shakaway pat kanong ba America kata ka dei sha Chicago but hangta la ya tho ba u continue u yai tre ya kani hi ka kam de juti henry u let hikai Sunday school ro u shim ya ki class Sunday school u hikai ya ki khna but ba hadin katukat ni snem pat nangta ula let ya lap ru ya ka Ktien ka jong U Blei but la ya tho ba ha kata ka yeng mani ka ba u let ya lap hakasin ka baning kong la khot ya kamanta ka Moody Memorial Church but uni u rangba u dei u Dwight L Moody u D.L. Moody u nong yalap u ba pau nam ha mdei tang hakari America handrei ha ka perthei barok away but u ba thoro bon ki kot but menta la ong ba ka don ka Bible College ro ka ba kerteng hadien jong u ka Moody Bible Institute shi Ktien na ka bynta jongi kinong hikai Sunday school lada pipet yakani ka timeline pin yui hangne ba u Edward Kimball u dei u nong hikai Sunday school dei u nong yalap namar kata nginam yo bon than ki jing tho shapang jong
Henry u Edward Kimball u Jinghikai Sunday School u la pen itu ya u DL Moody sha u Jesus Christ. But u DL Moody lengba ka ministry ka jong u kalakta ya u FB Meyer. U FB Meyer pada lengba ka jingialap ka jong u kalakta ya u Wilbur Chapman. U Wilbur Chapman lengba ka jingiat reilang jong u bat u Billy Sunday way pat u nong yalap u la kla ka bamut u Mordecai Ham. U Mordecai Ham u la kla long u nong yalap bat haka way na ki crusade jong u Mordecai Ham u Billy Graham u la kla ka bamut hakarata ka ba khan riu snam. Tingi kum ki nong hikai ngilong tang ki nong pen i lenti tang ki nong pdau lenti ka jing pen pau ka dei ka jong men sim jong u Blei Henry dongin shim khia bat ngin kit khia ru ya ka ni ka kam ka ba kentang ka bala shania hangi ka Sunday school ka dei ka shlem ai jinghikai ya ka Ktien u Blei bat ka Ktien u Blei ka pen pau hangi ya ka jing e jong u Blei bat ru ya ka jing pen im jong Jesus Christ yangi ngan pen kot da ka ni ka jing ong da ka ni ka kot na u Dwight L Moody ka ba ong kumne the Bible was not given for our information but for our transformation ya ka Bible am shimla ayangi tang bangin yo jingtip Henry bangin kla ka bamut tu Blei un kerku yangi amen. Di bynta ngi poi shakaway pat ka bynta pat kata kalong mengin pet no ya kiniki assignments. U Blei yapi ki heb barit ki balai shim bynta hagine ki assignments to U Blei unang kerku yapi but bynta hagani kata yaupan ngan a yapi kini ki assignment na ka bynta kani kata yau ka ban wan ngakwa ba phin pet bat le ya kani ka assignment mo ka don ka wei ka bynta ha ka Ktien U Blei ka ba habaro shispa nyo pun real tli ki de kon ka kren bet tang shapang ka Ktien U Blei ti jer kerteng ya kata pat ka ba ar pade pule ya kata ka bynta bat tho ya ki kerteng ba pher bala penyesrim ya ka Ktien U Blei bat phila ban pha ya kini ki assignment jong phi ha uniu number ti bynta ngila poi sha ka ba wai jong kani ka jing shakri jongi ha kani ka step but shwa bangin wai tongin yo onglang ya ka jingduai u try but ngin sia wai no kok pa jongi u ba habneng long ba khoj ka kerteng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha kan deu kum ba habneng to aingi menta ka jing bam jongi ka bahala ka sngi to map ru yangi ya ki ringkang jongi kum bangi rungi map ya ke bale sneu yangi to wat yalam yangi shi ka jing pen shai ru han re to sumaringi ne ka ba sneu na ba jong me long ka hima ka bor bat ka buram ru hala karta amen
but hakabawai no to ai ba ka jing age ba ka jong U Blei ka jing ai ka jong U Jesus Christ but ka jing slok jong U men sem ba khoj kini lai ha wei kin don nem don rangkat bat ngi lem bat ki riu khoj ha kleng strak ka perthai na do men ta shudu ki bom jukut ru amen